ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong ka Dkhot admission haki professional courses prepare. Ya ka jingtip ka ba khamnya lecture ka City Office 100-fold Academy ha Malki. Frank Motors, authorized dealer of Tata Motors PV, is now open at Lightcorny, Shillong. We are here to offer you India's most safest cars and to ensure you to get the most out of owning a Tata vehicle. Ki Nonghikai Bynta ki khena ki badon hapaneng ga Duna Dkhot met ki badon hakalaman joko Meghalaya Progressive Special Educators Union manta ka Sngi ki lawan chakmat banyatho ba nadu Bnai March hadu Bnai August kim shim la yo ya ka Tulop honorarium jonki kabalong laipo hajar tingka habe kren ma ki la patha khubor manta ka Sngi nakaliang joko kong bashisha chalam ka budai ka president joko Meghalaya Progressive Special Educators Union bat ka badai ru ka special educator kalai thu ba ki Nonghikai baro ki badon khatsan ngot haka jela ki jo ai jinghikai Bynta ki khena ki bapule na do class 9 hadu class 12 bat ka kamram jong ki Nonghikai ki bala tip kum ki special educators kalong ban ai jiarap ya ki Nonghikai haki school shimet lani haki school Sorkar bat ki ai jingpun ku bor ya ki kmi ki pa ban pinchlor ya ki khena ban ai jingtip ya ki Nonghikai halor ki scheme ki babun hakari India lagade haka embos CBSE ICSE nakaliang joko kong Susan Marbanyang kabadai ka Assistant General Secretary kaloong ba ki Nonghikai ki badon haka MPSEU kila Shah set Tulop mentala nriu Bnai bat ki pen pau ya ka jing sngosi ka bakraw halor ka ni ka jing Shah set Tulop namar ki led sa ki jaka nongkendong ki hap ban siyo ya ka buy led buy one ka jonki bat wat ki jinglut ki long ki babot ban nakaliang ka jonki kila led ban pentip sya ki he Sorkar Henry empat yo ki juba ban pelat ya ki Tulop bat ki kerpat ban pelat no ya ki Tulop ka jonki nakaliang ki Nonghikai kila berngam bala daga Sorkar kam pelat nakaliang ke MPSEU kan hap ban yai da ki weipat kilat ki linti kat kum gariti sinchar kari India bat ka ai por lai pusngi bat lada kam sngap kan mi bat ki khena bat ki kmi ki kipa bat ki seng jong ka Khasi Disability Association bandawa naga Sorkar ya ka hok ka jonki kublay phibaro ka teng jonga de I basisha salam Special Educator of East Khasi Hills District but hangni I1 naka seng Meghalaya Progressive Special Educator Union kaba nitre kum ki special educator lani ki Nonghikai bakrpang namanta ki khena ki ba don ha ki school repair jongka Meghalaya jongi kini khna kinthop I khna class bakhandai but hadu bakhatar te yakini ki khna ki dei ki khna ki ba don ha ka jingduna ha ka Dkhot met but ki don ha po ka jingada jongka PWDR ka an ka badai namanta ki brio ki badan ci Dkhot Duna Dkhot met na du snem ka balak penthamai biang bang khot ka hok jong ki brio ki badan ci Duna Dkhot met hajar khan rew but hakani ka scheme ka dei ba kumno bang kiru kila hap hakani ka ba ki don ki jingya da ki ba pher ba ki jing men toy ba ki yo akamram jongi kalong bangin ai ki jingya rap ya ki Nonghikai ki haki school ki ba pher ki private school lani ki government school ru jo kumno bakin yo ban hikaya ki hakajo ka classroom kum ba hikaya ki we ki khana ki ba ki don ha po jing pe ki baro amenta hi ni don kumba khatsan ngot habo po baro ka we kari Meghalaya te ka kam jungi kalong ban ai jing krishan ye ki Nonghikai ba ye ki khana ru kum jo but ru haki district ki repair te ni ai ru ka jingpen kop bor ya ki kmi ki pa kumno bakin pen he pen san ki kumno bakin ai jing kershani ki ban penslor ki bakin don be haki class haki school but ban ai jing tip ya ki Nonghikai ba ya ki school repair ba ki kmi ki pa ru kum jo ba ki ka scheme repair ka don khamtam hapo ka ki boats jong ka ri India hi kum ka embos ka ICSE but ka CBSE
baki kenang makin no shitan ya kajing puli juki namar baki don bun kijing yaram bat ke penjen sur ya ka hakaan jong ka RPWDI kumno bakin tho iki exam juki bakin la bat kampen suk ru iki bakin la bakin kieu shaprang. For example, kum ka nuksa ka long kum ya ki kena ki bakam tulot ka jing khen ni don ka ta ka special mathematics bangi ong kata ka jing khen ka bakerpang ka ba nila ban le da ka lu grade ma sene ka bor jong ka long tang kumba ka kerdan puli khat class 7. But kum ju ru kum yi ki spelling mistake kum ki haba ki tho iki sentences ki long ki klet tu kum kini ki jai ru ni don ka jing yarap habar khoi ki bud ki ba don habo ka ri India juni I te kum ta ka on tang kata ni ai ru ki awareness program ba ki jing tep ba ki jing Shah ya ki me ki par ki khana ba ki Nonghikai ba ki paralok jong ni ru baro ba ki bayang ba sem ba ki briu ki ba ya ka kam snong kam tha ba ki ba ban ya ka bor ru kum ba kin ya lam lenti ban pen Shah ki ni ki khana kum no ba kin wat ikita ki jing ya rap bang yo nak Sorkar ke bai bam ba ki scholarship bat ki wai de ni kum kita ki special educator mo on the inclusive education at secondary stages te ngila sha set tulop mentala dan ko bandu Bnai te tulop ka bakado ko bangiyo ka din hadu Bnai February nadu March hadu menta ka Sngi ban chu ongno min pat yo tulop jomi te ngilale ni pen pau jing sosi bakhrau ni pen pau ka jing sngo sha kantat ban chu ongno namar ba ka kam chungi kam dei ka basuk ka kam chungi ka dei bangin hable chiki remote ki kendong ki kinchra jong ka naki district ki bangi sha placement ngejongi te ngim sha place ka ki block ngi sha place ki district te ngi bigo ngi lech ki kenja ki kendong kinchra jong ka district ba ka wait ka kta ba ya ka le kawan ka jongi te ka jimlut lu ka dei ka babun ba te telara ka Sorkar kam pala je tulop chungi kam tam lim mental andu Bnai te palang bajing ka bakhrau si bu ni kum lu pendap hing sem kali kawan ko jongi ba kum lu ni tre te ngila lit kerpat ki bahalor jong ka department jongi ngalik na I director jongi Shah deputy director Shah what she chief secretary ngila le Shah minister beram jongi jong education ngila le andre nglam yo kan ngonu kata ka jubab mo ba kin ong bakin penkeloi na ban pelaj ka tulop jongi te I kerpat tak jing surit ya ki bahalor jongi ba so bha bakin pelaj na ka tulop jongi na du Bnai March hadu ni Bnai August Marshkan mau ko mahakini ki Bnai ki bladam ana kalyang ki por ki bahalor ko yang ka Sorkar jongi ki la pelaj ka sau klur ka tulop man tak ni kai sese te ka blong ba song si bani thu bolong ba kini kai bang kini kin chep de ka tor me kalya jongi papli klamyo ye te apal mi ro hamdan garno jibab ko bashay tana kalyang special educator si apo ko union ke megalya progressive special educator union tingkir patch ke bor bi halor pulang ban sabah pet lam ye kichinge chokin hikai special educators namar ki del bar ki haptre kam juki bade nam ta ki khna ek pulang ba don juduna Dkhot met juki pulang ba kimlong pulang lam kiwe da buram e kima kimlong kiwe ki khna ki don la ki jong jinge akamet juki te ki don plan ki jinge ek par khat juki ba emlang salang ro kontat ke ibanya ki te kino hikai ki haban be ki man la katio kalong bala man kasni te hapadeng tulop berbahlar ka bojinge ba ki no hikai te sesen na kalang ko union ki pat berbahlar belum subha ban pet yang tulop ban plat yang tulop hadu kini siba menta badul ong bat ki pat berbahlar plat yang ke area nomor ta plat tu tulop komlong ki pat ke area berbahlar ro telor kana lada na kalang jungi ni na persang panikiran siba ada bro ngap tho steam there not ai ka stisha office ben puram jong minister ka puliputhi jong ka meglya jungi chila meglya jungi tingil ai kistiki tingi berbahlar naki kila pek kila sep te ai can discuss pramaki te lada kamdan kana no response na kala jungi ngim ban se belum bi hawat kwi kila kinti kum garti sin shar india ade kam jungi belum hab ki ni hab ni ki dan hab ni sham pan mo kan no andri bar na kong hi ka puram berbahlar subha plat na gitu
Saya lami kisah sa pensionai certificate action por dia kan ketak yang kedua pun ni kini concession bagi yo cimentoi mo kumban yo extra time Human petitioner for disabilities. Oi, hapo ka state resource center dan ki district resource center. Kira mapi. Oi ni hab yalan. Ihap yalam long. Yalan ni cuba ni Access ki doktor. Ni identify process number 1 ni identify suai ki kena lemba ka jirat jum ki general teacher. Mar kita gula teacher kita bai kena bolong kumno ki Duna ka mo kantam le mentang dan to ki specific learning disability te ki ba ki kena kim dei ki bai Duna ka Dkhot men borok ki ba biang henry ki klet no aba ki lak puli kot nama pa exam klet dia nang ta don pat ki ba sini plak kadang don ba ki klet ek spelling don ba ki mlak nan ken dia kini bar kini ki yo jing mentoi nak kata ka guideline sepo ki bar khoi ka buat kan ma ba kini yo ya ka special mathematics kemud ka low grade maths ma tak kelas 7 maths kan ka like no ka geometry ba algebra tangga arithmetic kemud ka functional literacy kan tangkat ban dan kam ka jing em joki di kunta kan kila pan dep ya ka dekat kelas 10 khaba ka evaluation ni kini paper kala long linear lupa beraka jing arab jong kini guidelines